paidbah jong ki 10 tylli ki shnong jong ka Japung area ba kynthup ïa ka Madonglang, Jririangsin, Mawkohram, Borkhie, Mawleng bad kiwei kiwei hadien ba la ïoh ban plie paidbah ïa ka Japung Sub Health Centre ki la pynpaw ka jingsngewnguh bad ai khublei kyrpang ïa u Bah Methodius Dkhar MLA ka Mawshynrut uba la trei shitom bad shimkhia ban pynïoh ïa katei ka jaka sumar, u Bah Prenglan Thongni, Sordar barim jong ka shnong Japung. Haba ai jingkren ha ka sngi ba plie ïa katei ka jaka sumar, u la ong ba ki paidbah katei ka thaiñ ki la ap khmih lynti haduh 38 snem bad mynta ka jingkhmih lynti jong ki ka la urlong. U la ai khublei kyrpang ruh ïa ka sorkar jylla ba ka la shimkhia bad sngap ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah ka thaiñ. Don surok, ym pat don jaka ai dawai ha kane ka dong. Ngi ha ïaid da ka kjat nangne sha Riangdo. Ïa kiba pang bad ïa kiba armet, ngi la shu bah, ngi la shu kit ha ka khoh rta. Ngi la shu rah ruh, ngi la kam, ngi hap ban kam saw sien ïa katai ka wah Riangsih. Namar ngi khlem ïaid na kane ka side surok, ngi ïaid beit ïa ka lynti shortcut nangne sha Riangdo. Ki la don ki por kiba ki nongpang ki poi shiteng lynti ki khlad noh. Nga kynmaw ha kawei ka sien ha ki 2006, 2007, i la jan poi hapoh CHC Riangdo, sa tang ban poi noh hapoh CHC Riangdo, i khlad noh, i khlem lah shuh ban ap wat tang ban poi hapoh hostel. Kita dei ki jingjia jong ka mynnor. Haduh u 2018 ngi dang sah kajuh ka jingjynjar. 19 hajrong la siang ïa kane ka surok, ngi la ïoh ban ïaid ban ïeng, mynta ngi la long very comfortable. Ngi la don ki kali ban ïaid ban ïeng haduh mynta ka sngi. Ngi la long kumne, kumba phi u paidbah phi la ïoh ban wan sha kane ka jaka da ki kali. Ngan shu pynkynmaw ba ngi la khmih lynti ban ïoh ïa kane ka sub center naduh u snem 85. Bad ka dang urlong mynta ka sngi ban plie noh ïa ka. Ka la slem palat. Te nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka health department lyngba nangtei napoh DHMO, nangne na CHC Riangdo bad ka official team jong ka health department kaba la ai jingkyrshan bad kaba la pyrshang lut ki lad baroh khoit na bynta jong ngi. Khublei shibun eh ïa ka jingtrei shitom jong phi ba phi la pynïoh ha ngi ïa kane ka sub center. Khublei shibun na bynta ka health department. Nangta bad kiwei kiwei ki officer, ïa u MLA uba dei ka kti kamon ka kti kadiang jong phi ban pynurlong ïa baroh ki kam. Khublei shibun, ngi la tip bad ngi la ïohi ha kine ki ar snem shiteng, lai snem duna. Ki jingleh jong phi ki kren, mo, ki kren kham jam da ki kam ban ïa ka ktien. Kata kaba ngi sngew sarong ban ïathuh ha khmat jong phi u paidbah baroh khoit. Na ka liang u MLA jong ngi u kren khyndiat ki ktien bad u trei shibun ki kam. Kata ka long kaba donkam na bynta u paidbah jong ka constituency. Te khublei shibun, ngi ju khot ïeit ruh Bah Rit, khublei shibun. I MLA jong ngi, ka jingtrei shitom jong phi, phi lah ban wan rah shibun ki health center kum kine ha kiwei pat ki dong kiba dang i donkam ban leh. Hynrei kyrpang eh kaba ngi sngewkmen ha kane ka sngi. Te khublei shibun, ngam shim ïa ka por namar ka dang don shibun ka por. Te nga shu kwah ban ai ïa kane ka surprise shithi sha i MLA jong ngi, sngewbha.